Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ban penklan ya ke jingdawa na ke sorkar, ban pentrikam no ya ke inner line permit hakani ke jela Meghalaya Borokwe. Kino hilam jong ke senjok kiseng balang kani ke jela. Kiba hapo ke senjok jong ke Confederation of Meghalaya Social Organization. Haka kan reu terek mentau benai no opera arja ke kendai, kelale ye kendoru ye ke MLA jong ke seng kongres, ha MLA hostel Shillong. Bar kerpat na kini ke MLA, bakin a ye ke jingkersan ke Bapura, halor kani ke jingdawa ILP, hakani ke jela. Hadian kini ke jing kendo ke Batisi TV haka jing keren, bat u chairman jong ke Komso uba Robert June Karjaren. Ulai tu bakan ikan hon kala kentu. Baki MLA jong kasang kongres, bakin kersan pura halor ke jingdawa pentrikam ya ke inline permit. Nak kedau ke jingkala an jong ke Citizenship Amendment Act 2019. Kebawan ra bat up ya ke jingma ke bakrau ya ke red part haka jela Meghalaya hiborok kowe. Kalian jom ngiru ialah bu ya kata ka jingkentu ba makiru kidiban ai ya ke jingkersan ya ke nega jingdon kam baka LP kan trikam haka jela ka jongi namar ka jing kelaan jong ka CB ke bala kala CE mata bat haka ju upor ka jingma jong ka jemru na ka jingru slap jong poiwer ti kumangi ong bala da ka Bengal and Frontier Regulation na ka LP ka trikam haka jela ka jongi ni kong kalong baka borok ka wi ka makhlia kala lait na jing trikam jong ka CB nama kala don ka close haka tu ka benta jong ka CE pat ka baar pat kalong ba ya ka tu ka benta ka boong ba kini ki Bangladeshi non muslim na ni kini ki non muslim na Afghanistan ba na Pakistan kin yo along dong India tang din sai sendem lala ban check hi da kan ka LP pat olor ka tawat iki wi ki immigrant ki bal la banang wan hadin abot har jela ka jongi nila ban check sendon da kan ka LP ti KLP kala diga aspiration na ni jing dawa ka jongi ka bala slem ba bat nga misutunan ba wat na kalian jong ka CLP ru ka penpau ba makiru kidon ya ka ju ka sen perkhat bat kila penpau mendin bat hakmat jongi ru kila penpau syai ba kin kersan ya KLP ha hakani ko na mo beli kumboong u LU u Dr. Mukul Sangma ba ILP has become a necessity. ILP has become a necessity. Hakan ni kapor bat ni kemen ba le jokiru ki penpau ya kata bat ni kemen lenti ba kiwi ki parti haka jela ka jongi kin kersan lang ya kan move kin kersan lan ya kaya mila don kam kerki kum ke jela ban yada na ka jeru ko klub jong ki mandiri haka jela ka jongi balingi don kam ya ka ILP kam dei tang ba ong bangin yada ya ladi ya ka political interest ka jongi kam dei ba ong ba ngin sa haka riti ke dustur ka di ka economics issue na mabali ko ba pitip ba kawai na kijing jong ka jala ban warra ya ka kot ya ka roi ka par ka di kijing bun jong ka population explosion ka di ka problem ya ka economics development hi bro kawai na mabali watang ya ki breu ke bala don lupang ni laki lakmod kini BPL watang kini ngimla ban ice cream watang kini ngimla ban biang ya ka jingdon kam tila daki wan su sai tiki wingin le ka resource ngidon tang kaju ka mariang ngilong ta kumju tila dangis dang ban accept su ka jela jungi kini jela ka murid ka resource ko badang ka bolong limited tila da kini ki wan su kan jingke yang liru om tang kataru nyahap perkhat nam ta ka security po nyam views lada ki bun ki lada ka jingrung jingmi jong ki poiwer poihap ki jor ha ka jela kam long safe la kam long secure la no phimtip ki bru ki wan na ka jing thmu ki la ban wan na ka jing thmu sniu lada kam don ka verification lada kam don ka regulation lada kam don ka jing te la kam ya kan ni ka jingrung ka klep jong ki poiwer ni la ban bu ya ka jela ha ka jingma ti lada ka jela ka don ha ka jingma la ni ka jela kam long safe la ni kam long secure nakong du kan hit ya tourism menu batre banwan lada films long safe lada film long secure ti ngayu iba hakapor ka pemerintah kan dei penban ka tool ka ban promote ya tourism om ka ban discourage ka tourism kumbang ong ki ILP kan kadi ka issue ka bala ban solve ya ka law and order situation ka bala ban arise na ka jingwan jong ki bru ki bashim ka bu ban perkelumar ya ka celah ka jongi
di ngidap ke kemen hot ki don kui ru ki isu ki ba ngin ya keren mereka di ka initial stage of a discussion ya ka ba kampat ngodon kap ne mengin pentip ko borok ni ya keren sepang upur usam ni ya keren sepang ki isu ru ki ba ki longkar lateral ha ka jing ya keren bat ni kimi lenti ba ngilak ban ya pelu jumut ru ya kini ki isu di kentang ya wai na kalian jongi leng ba ka tenat kot kubor ki jongpi ni apil ya borok tu ki parti le si ki bangin nomla ban kendu hot ni la persang ban ni ki wiru regio dia ko nungin nomla ban kendu swa ka kandai terik ni apil bian ki borok bakin kersian ka LP bata kajing kemi lenti ke jongi la da kalong ka bala le kalong ba borok ndu pengut kin support ka LP kenang bangin kenang bangin ai ka strong message syaka union government ba ka mekhlia ka ya telilang ka wi bandawa ya ka LP na ka sokar ini